Kador Barsnong mau kerdep kabaha papo keraj madan kerdem Riboy District kala ujor persya ya Samson Prakash ubadai ubar jela ubala pendon kambakla ya ka kerteng jong kasnong mau kerdep bar kata daya den ba ula pendon kam ya ka kerteng jong katai kasnong klam dayo jingbin na kador Barsnong uba jiban sius ramson urang Barsnong ka mau kerdep haba keren sakilat patai kubor ula ong bakador Barsnong mau kerdep kas ngau khia halor katai ka jingsim kabu da utai ubar jela hakaba ula bu ya kawe ka office tray kam hapo katai ka snong kapaula ai kerteng kum ka jing kermen henrei uklam yo ya kano ka jingbin na ka snong utai ubar jela ula tip kum u Samson Prakash udai ubala kamya de ba udai u founder lani u board advisor jong kawai ka na tray kam jong u kabala ai kerteng jing kermen da kaba ai ya ka address jong ka snong mau kerdem hak ya dai berkatai ka benta na kaliang ka dor Barsnong mau kerdep ka persya jur halor kane ka jingsim kabu uni ubar jela pana kaliang ka snong kumbala dep ban ujor da ka ejahar ka kerparu ya ki bor pulit ban pensitom ya uni ubar jela katkum ki kendon jong ka an hakane ka por lengba kane ka la thai kubor na ka dor Barsnong mau kerdep ni pentip syaboro ki paiba nong snong bat ki snong ki bamarjan halor ka jingkam bat ka jingai office address da ka kerteng jingkerman famtek da we ubar jela uba kerteng u Samson Prakash klem ka jingyo jingbit na ka dor Barsnong ne na karai na kaliang ka snong ni lalum ya ka dor bar paiba ka arpo nyo tarik baram shpo ar hajar posan ban pau ya ka jing persya ka bajur bat ka jing bitar yau ne breu ubalanut ban pen pria da ka bashim kabu ban pen kam ya ka kerteng jong Barsnong klem ka jing tip ka dor bar umta na ka ne ka dor bar i maham tenge yau ne breu bau de ban wan mardor ya ka kerteng jong Barsnong ka jungi na ka te ka grup business ko jong u bat ngim sha hero bau le kano kam business hapo Barsnong ka jungi bat ngim don hero kano ka jingi khili ya u nakaliang Barsnong ila de ban buru ya ka ejahar persya ya ne ubreu ha kamera police outpost kenang ba kibor jong ka an kidio ban le ya ka barun kam bat ha ka ju kupor ni kenturu ya borok di pai ba no Barsnong nakaliang sodom ban husiar na kum kine ki kam thok kam skor ki bashim kabu da ka pendut kam ya ka kerteng jong ka dor Barsnong